Nagabintagi kubor baman kasni pet but subscribe ya uan hari India balong shwa ki shenrang te thrai kin qualify sha ki kin thai ka World Cup mo te kumentau snem ka senior team ka under 20 but under 17 women's team barok lai teli kategori ngi yok ban qualify na ka benta ka AFC te kalong ka achievement ka bahe na benta jungi na mal balong hakari jungi bunsin ki long ka fokus ka de betang ki shenrang de tang hari jungi ru dan kiwi long kim da patiaw ngi kin thai mo tang balong ke ka bangi ni le pat menta tang football jungi ru long ki kin thai ki pin I balong mde tang ki shenrang bakila ban achieve ya kanika ka e bangi yo mo ngi kin thai ru ngi don ta ka bol ngi don ta ka sap mangila ban poi hadu kata klemat te kum kari India barok ka weru nga kermen balong ka women's team jungi kan poi sha ka World Cup haswa jungi shenrang arngut ki samla lut berki kluri lekai football kari India ke la boni filia shulai berka Alicia Lingdo kilawan pai de ke jingkemen shalaying da ke jingpriang buram samla lut ke jela kila long ki klur football jengkari India hako under 17 women's football team kadai ka khanatang bathau history hakari India ba ka kinhun yele ka U17 women's football team kari India kalayo rung shaka AFC U17 women's Asian Cup 2026 kidan kala pelong ye ka jela badi kari bakan sarong la ban kedau bagi le gi thei le kai kle don lang bat ka kin hun le kai U17 kari India ka bayo ra e ka nam kum kala du ha ka limpung le kai South Asian Football Federation SAFF padang syukut dangshan habutan kini ki arngut ki samla kila wan pai hinin ka singi sa John shaka jela hadin ka jinge kun ya ka AFC qualifying match habish keg da ka jing job ba argol la ka we ya ka Uzbekistan banong kala adu ka group G bat banyo ka jaka ka ni ka lumpung yele kai ba pau nam ka do ba Asia ningkong ni shap nga ay mo ibe track and rap labron ba ri suma kiringi aka linti kisinkin bu bangi poi biang siyem te haka linti ka jungi bangiyat te long ngila sacrifice sibur mo namal ba ni don kiam na du banai January te ni klem yo wan yeng hira ni don beha kiam te ngila tresh tom banyo ka jingjok aka safru bangilong champions but kumjuk ru ya ka AFC qualifier su ka bangila job ya ka Kyrgyzstan balik ke Uzbekistan ling baki tu kijing job ar game ni yak ban qualify na benta ka AFC championship ka basalong ha China next year te nga kermen sisha ba nginang tresh itom nga ba lisha ba lada karon ka try na benta AFC ru nga kermen ru bedang bon ki kena na ko mingkhaliaru ki bayo kalat ban netlang ban pun I la ka jong kasap buat mengindang la ban pinuan raknam syaka state jungi buat cara yang sampai Philip mi thu ikil tingi ajupi adu kasi kin kong ma Philip bisa menta kum iwe naki Indian player te ningkong te por long nitip bani sya select haka tim long ka jeng kemen dere tang yangiru hayeng hasemru imeipa jong Alisha jong aru ni kemen cisha nama ba long mde barok kiyok ban lakai na ka benta karimo long kalong ka ilong sup tang ba kamde rapat da perkat nomor ke ka bangi la trish tom nado ngas dang football nado sansnam te ke ka bang ngala trish tom ngala practice nado sansnam long menta kala long kala mentoy lote te kum Alisha ro ila stang lakai te long ke ka ba ila le haduk mentaru long kala ka khlem sap ke ka jing trish tom jungiru mentang iyo ban khet usok jong jing job tang ba kaniru kaditang kabasdang ngidang kwa be ban don ringkat be ka national team ngidang trish tombet ban yo ado senior team bat mangin dang wanra nam susu te ya menta boy pidan cha sabar na la ka jala phi le kai na ka team yu na ka state yu te ngata ngade player na po bai chung butia football school te nga le kai na po garwal tang ba mentau snam ngan le kai IWL na po Indian Arrows te mo phi pa philam mi thu ya ta ka sinjam jong phi kono phi poi chen ikal pol kai football to phi join lang bat I boni na kumno ya thu ya ka dik kai khandai sinem to nga sedang le kai under 12
dan natai ngaruh la sedang ban sebang la sedang tenat mau ban lekai football ta la lekai ta ngalak lekai sering lekai state team 24 ru lekai AWL na interkasi ta ngasa selek na to ban scout player ki coach na Indian ta ngasa scout pat na sayo pat ban don ha Indian team Kai ka kata nyong phi. keting junga de Alisha Lingdo Ta kan ni kejeliak ka jong phi sila de ndo kasat jong phi badang rit. Hatu ki kimi ki pa ki song ki tau ki yarap ki kerja mi phi ha kan ni kakam. perbangarang sedang lekai ini rupat support ren marba ong pat pi padon kasap pi don kasap ban pule ta ngapat nga persang ban ong ini ban tu mau ban banga kuat lekai be ban lekai football ta da imir lai banga adon kata kasap ban lekai football ta la support pat yang Pidet kumbang asit ong bet long ka ri Meghalaya jungi ka state Meghalaya jungi hi kibun ki khna kenthai shinrang ki ba don la kasap ndere tang ka football ke bakile long ki don ta kasap ki la ban le shisha ndere tang football ki basketball ne ki table tennis kinu ki sport kinu ki kamba kile tang ba kawai pat ngim yo lat kam don kata ka exposure na benta jungi ba ka India bro koi ka nyu ngi telong de ba ka Meghalaya jungi ka kam kit kya kum ka sports long kila ban pha engi ban la kai shabaru long apol la kai state long ngin la kai tournament ndi tang hapo shilong long nginum kut tang ne ngin yo ban le shabaru ban pun ila kasap te long komentar ngiyo ban kai India tang ba nganget ru bolong kidang bun ki kena kentai hapo ri Meghalaya jungi balong kidang kiba kila bandai bakam tebet manyangiru dan kiba don kaju kasabat ngi kiba la ban don hak tim tang ba kayeng kasem kim la ban support ning ba ka pisa la ne ka training kim yo ba ka klub kim don te long lada ki kimi paru ki support ki yo kata ka jing hikai ka training ru ka babyang te ngati kena long ba ka Meghalaya jungiru kam dir ka state ka ba duna kita ki player tangkatahi te kumbas kisit ong hi barkhat hari India balong ha shwa ki shinrang te thrai kin qualify sha ki kenthai ka world cup mo te kumentau snem ka Indian women's football kala great history namal balong first time ha po history ba ka senior team ka under 20 ba under 17 women's team baru lai teli kategori ngi yo ban qualify na ka benta ka AFC te kalong ka achievement ka bahe na benta jungi na balong hakari jungi bunsin ki long ka focus ka de betang ki shinrang de tang hari jungi ru don ki long kim da patyaw ngi kan thaima tang balong ke ka bangi ngi le pat menta tang ka football jungi ru long ki kan thai ki pin balong de tang ki shinrang ba ki la ban achieve ya kanika ka ibang iyo mo ngi kin thero ngi don ta ka bol ngi don ta ka sap mangila ban poi hadu kata klemat te kum kari India bro ka weru nga kermen balong ka women's team juni kan poi sa ka World Cup haswa jang kisendra